Kinong tray ka karkhana do bilat hamau mlo kila penpau ke jing ka bakrau namar ke jing khang kherdep ka sarkar mentala jan shibanai katu ka ni kinong tray ka ni ka karkhana ki bana ka shnong mau mlo kila le yakendu yu sodar ka shnong mau mlo uba PS lingdo ban kentu yu ban yakren lembar ki bor penya ka ni ka karkhana bakin perkhat lem na ka benta jong kiru namar banado ubanai rempangru kim shimla yo tulap setia Iwe na kilong kami ikong Angela Rakhari ibatre ka ni ka karkhana ilay thu bikinong tray kilapoy ka jing ka bakraw ban pendap ka yeng kasam namar ba ka karkhana ru kala khang nado ba khang kardap ka sarkar bar ka tulap ru kimpat yo nado banai rempang menta ka snem nga kung kaway na kinong tray jong ni ka MCCL kat ado mentai ngem sim radon kanu ka jing yo jing mentoy ka jungi nado bangi ya kandu ka ni ka lockdown na ka ni ka jingpang kram ka ba serkai ba ka pertai bro wi kendu ti ni kum kinong tray jong ka MCCL ni kerpa ipi ki borsnong ya isoda antam ba in kithian lam man penyakran lam ja ki bor ki bahalor ban yali akum no pen stam man kemangiru nginyo lam kita ki jingto ko makiwe ki yo namarni kat hadu mentai ga long la nadu penai ba ani nimpat na banyo ya ka tulok ka jongi tikum tangi kerpa saka borsnong makin le ia na ka banta jongi Uba Salvanes Thaba uwe ni kirang ba ubatre ka ni ka karkhana ubashong basa hamau mlo ulai thu manadu balas dang ye ka te dry process ka ni ka karkhana kelas dang trekam hinre ki dan bon ki jin thot pat haba kla trekam komneru nadu ba kila pensangi ya ka pelan ka barim bat kila ka pelan kabarim gadi kata wet proses bat kita sedang ban penia ya pelan ke mai ke dry proses tiga ni ke pelan nadu ba sedang ban ya hadukan menta kadang don pedeng kajing ko kampak la ban ya be bat ke production ke ba peni tu kadang long ke bathun ke baduna ko ta te kumba baru kiatip ini ba katulok pajongi kumbasan banai lu banai kabarim nadu isnam arja khatlai hadukat menta kadang sa nanta saki revise p ke real nanta saki overtime khamtam lei hakum kani kapur kaba kani ke jingpang covid-19 ka lasar yak setlak bersai ba kaladon kani ka lockdown kabala khang tingi kum kinok tray jong ka MCCL ngim sim yo su balik tray ba kawai ru hakaliang ka jing yo ru ngim sim layo isu tikum tagi bu jing ka bakhra du ka ta ban pendet ban pendiang ban pe ya kayi ka sen ni punggi kun gi ti gi jongi ki ba le pulis ba ni hap ban si ka ba yi nanta ke bilai ni hap ban si hoi ka sarkar ya dimarbam ka penpoi nre bangin thiet pat mi dod bisa kani ken ka bu ya ka jing ba ka jing subsi ka bakhra Uba PS ling do habakran ling ba ka video ula penpau ka jing so khya ka bajor halor ka jing long jingman kabla mi na kani ka jing khang khardap ka sarkar kabla khata ru ka karkhana do bilat hamau mlo naklian jo ula penpau ka jing so sen na ka benta ki nong tray ka ni ka karkhana namar ba kidan ki nong tray ki bana ka shnong jong o bila wan o ki bor shnong naklian ka shnong ka shim ling ba ka ni kala thai khobor ban ken tui ki bor pen yaj ka ni ka karkhana ban per khat lem ni ki jing ba ki nong tray jo ka ni ka karkhana ki kendo khnang ba kinam ngat ha ka jing yap thangan te ki babuan na ki prasnong ki jong ngi ki de ki ba he tre hang ya po MCCL but si benda kalau long kerja ke kerab si long jungi nombor ba ki babuan ki yok kam hang te ngai hagini por ki blal ino ngai ipun ban ba kanika company kam sim lala ban punya ba na ki no ma ki daw ye ki bangi mla ban te bat ba kajing siu ya ka tulak kajing hidu kam long siu ka bati kena kalai long ru ka jan khat ba kani kajing pang ka ba la pur keleng jong ka prathe kalakta lang ru yangi ki belong kinong siu kinong jong kinong mumlo bagi bagani ka MCCL kam sim kalakhan no da ka hukum jong sarkar bagi bri bar kim sim litre
lik tak chu te kalong ka jingpan kia ya kilong yi long sem itu ni hang ni te kini prasinong gilawan pan ut sia ka borsinong bat nakaliang jonga kerki ngalakot ke eksekutif komiti jong kasinong bande perkhat ya kini jing e gi prasinong ki kendu bat da gawiga nasur ngi rai lang ba ngi tho cha umading to joka MCCL bat sekiwe ru ba lakum no kidi ban sim khia ye kani ka jing e ka ginong trei jokani ka ko bini ye kendo untang ye ginong chong jok som monu rei gi we pat ki sinong hapo surah ki wewan ban ye trei hakani ka ko bini ba lakum no kadi ban siu ye tulo ku joki nawagi i haduk kat menta ba nakalen jong sarkar kal ai ge jingkular wat ban siulut ya ki pisa ki basa jong kinong trei haki department ki baper ban tunyo namar ki sutu ya ki jing e ka ba kinong trei ya do kumta nakalen jong ka sinong i kentu ya ka management ba kan siuno ya ki benta ki ba kide ben yo kang ba kilu kilawan numdon hakata ka jing sier jong ka jing